Robert ubalahan riu pausnam karta ulayo lut yaki ai kijing kwa bat jing tmu ha kapor bu udang samla udon yaka business ka ba ai jing im bat penmi jing kamai ka baskem udon ka kali ka barem dor ka yeng ka bahe ka badon hakanong ba ukpa jong Robert ulong unang rep ubas ngorit ulahi kai yu khun jong u kumno ban kamai bat ban la ban yeng halai ki jong ki kchat na ka benta Robert kini kijing hikai kilong ki bakor dor hadu kata-kata Upersangkat pala ban pentikna baun long ubacap hakajing im jong u Robert usa hakanong ba tang ba u lakha hakajnong nong kendong hakajing jong ukpa jong u kabadan ru ye ka farm Robert utrai sitam bat minat ba utrai nadu men step hadu dadum halengkha ban yo pisa na ka benta kajing puli jong u hanrei wala kijing ye kidan uklam dan ye kajing syap tieng lani kajing du men sim Robert utep bagi kmi ki kpa jong u ki persangkat bala ban ai kajing im ka babha Habau la pendap ya ke graduation na college ula sedang bantrai hakikam business uklam mudur bakni ka kam kandai ka kam hakajing im jong u Robert udan ni kasab bat utip kumno ban pen yadai kam bat kiwei bat uyo i bagi kam jong u ki sei so Habau Robert ula dan live house nam ula kamai ning kong e similian hakajing im jong u bat ula ya tho shong krem ya ke briu ka bakerteng ka gloria bat sa rangkat bat ka da kajing kemen hadu ar house nam Kini kisicur kidan ya ukhun ubakerteng u Andy ubaki ij hadu kata-kata henrai sngsi baka gloria kala klat no sansnam hashwa snewbok ka klem yo lat ban saki ya kasngi kentiu kurim ukhun jongka hakaba kala chukmi lenti la slamha ka kansa kamap yanu henrai ka jingklat jongko kurim jongu kani kala pen thang bat pen sngsi ya biang shu kabam kadi lani kathia kadam daki benai ka shulong kumni ulabun chingmut chingperkhan bat usngau marwei bat sngau kunja hadien ke jingklat no ka bi jong u hanrei u Andy uklam la ban pentengan yu khwa jong u hakipor jong ke jing e bat jing tanju uklam dan ya ke jing sngau thu lani ke jing perkhat lani ya ka sap kum u businessman u perkhat tang ban lek tamasa lani ban lek kmen udon kam yu khwa jong u tang anda ulalot ya ka pisa bat ule sngau pha bat ki perlok jong u lani ban pen bha ya ka kali haba open snew Hoi Robert ulas nang berpen iya ukhun jong u ban em hakalenti ke badai nrei ukhun jong u uklam perkhat ikiwi pat girukom em namar ba ulahe alasan hakaching em ke babit babiang bat uyo kat ba ukwa pet khun phimla ban shi em kumni ban shu perkhat bet tang iki kam sngo bha borok ke e ke bangadon borok ke bapidan ngayo leng ba kaching tre stom bat ngakermen ba phin buat ikidin chat kichonga laong ukpa jong u nrei utip ba ukhun jong u unom patiaw lani shim ya kita kicing kren jong u Saka isu ngidan kam u Andy ulang uklam perkhat shisha shapang yaladi namar ba udon yu kupa jong u bala u biang la slambha Robert lasong kta bat sngomong ya kaching kren jong u tip kumno ban le bat kumno ban pen sngau thu ya khun jong u khnang ba online na kaching million jong u ka ba usule lut phut tang hikikam sngau bha jong ka perthai Robert la sha shu haba ya khun jong u la sha kem hakipulet hakapor ba u ya sho brio hakanai club u Andy ula shang ha police station Usha te hat kari naki khiti jong u ap ya kupa jong u panwan plat chamen ya Robert uladap da kajing le rang habau yu i ukhun jong u kalabiang Andy kani kala palat nadu menta ngan chim no yu shabi jaka Porsche philahe alasan menta phide ban yeng halaki jong ki kchat Robert ulong bar ulami artat nangta u Andy umlut shu ban pet lani kran ya kupa jong u ulamudur batang la shai kasngi ukpa jong u unsa thanda kajing dam Pada hadian bu ulama un yo biang ya ushabi bat kumcuru ya ka ATM kan klempoi perkhat haka step jong kasngi babur unong trai jong ukpa jong u ulawan haka kamera bat ulaong Andy sngau bhawat sngoi ei ipa jong phi ilong yanga ban lej alam bat lej bu ya phi shakawi pat ka jaka u Andy ula sngau jo men sim henrei ulalom ki tiar jong u sngau la ngej ba ukpa jong u un le yu kumni bat haba utau nong trai ulanya ya ka kali shabar na kanong ba u Andy usngau thu Bakini ki kila long palat kalanti kalong kabachangai bha bro shisngi kila shong kali hadu shipau kanta hakaba khadu unong trei jong ukpa jong u ulai lam yu Andy shaka farm ka badai jong upa i jong u habau yo i sha ebo udan ula chnang pan ngui umbia ula nervous bat khuslai jingmut u Andy usung thu ba ukpa jong u le kai habau ong ba la sha shu ulami nakakali balaki tiar nang ta ula pech saudong hendrai uklam yu i brio hakata kajaka kata ke yeng kebadan hangta kalarim berbethu bha kumba omchudan bapej lani sumar u Andy ulah shupej sa hapau nong trei jong ukpa jong bat ka kali kilami nangta
kata kacaka kalong kebahe plang bat senyum ulah pli ke jingkang bot usiam bagi kamera hapo ladon kam ban pen khuj badon kam le air khuj kamaran yieng kalong pum ulah perkhat ba un sayap bet yang ni te omdan internet lani tv ulah jauh slow haba u perkhat kumta kacing sarong jawa andi ka penlong yu kwa shu manik phai lani ban pan map na ukpa chung ulah kun hapo men sim bat plus dang ban pen khuj bat ban pen bet ya kita ki kamera hakasien ke badan kong hakajing im chung ukun riu spa usung thu ba ubat shisha ya kacan cot bat akti ya usensar bat usngo gundet nrei ulah sedang ban trei bat minot arsya habala kam dum hakata kasngi ulade ban pen khuj bat ban pen bet ya kita ki kamera hakata ka yeng ngatharai kala biang kumtu ulah perkhat nganang ban le ru ikiwi pat ki kam omtang hakaching sngubha lani ban pen serwai ka pisa chung ipa ulah phu samrki nrei ka ching bu nuot yu khpa kadang don hapo man siam chung nrei haba ulah da ban pen khuj sani bhai ka yeng kala cha no usngu thu ba udan shibun kiwi pat ki jing nalor bu la yo ya kata ka chakasa uha ban yeng halaki chung ki chan uyo tang san phau na ka pla jacket chung nrei kanom dap ba un em hakasien ka ban kong hakaching em chung udan kam ban ken show pisa badru ban yo kamai na ka benta ki ching don kam hakawi kasngi kan ba udang wan thiet ching thiet na dukan ulayo ya unong rap ubadang kit khaw shibun berni naka kudam chung ukit hakamet nang ta haka pick up truck chung hey hatu phiwat ching bala na kumno lada phi rap yanga ban penket yakini ki berni khaw ngan siu ya phi la ong uta unong ram andi upet yu da ching lengo bat ula ko kini ki aka ki long thma yu khun riu spa nrei perkhat da kumwei namar kam don lat yu hey hatu phi dei khun chung Robert phia sriem durbha bat yelek school lang ngakerteng ubrandan ipa chung phi idang kan ma bha thrayanga ulong ho ngadei ulong andi bat ulayo perlok nang kong bat uta ubriu hakata chaka unong rep ulong ngas ngukumen shisha ba phi don shini menta ka farm chung ipa chung phi kanam shusa yeng cha shu kumtu phitem ba kibriu shani bat ngaru kumchu ni sngungu shisha yaki chingle bha chung ipa chung phi ipa ile ayu andi ulakwa bantem hakapor be ipa ie chung phi idang Robert uchu trai ha farm uchu yarap barabor shaki chaka sa khun swet uchu donate iki pisaru na ke benta ki hospital ki school bat ban kentiu yakini ka shnang nget yanga kadai ka bashisha ka kam ka bakrau laong uta unong rep ulakhang shebi artat ya kata ka kudam habala depket ubrandan ula siu yu andi nyuspa kumba ula kular uta unong rep uyo ya ka chingmen hau andi habau yo pediang ya kata kecing kamai ka baning kong chung bat ular khi hadin ba ular perkhat shipang ular khot yu andi banwan bam jamin chayeng chung ha ka baning kong andi umut ban kentaj ya kecing khot hanrei ha kata kasngi ka kpo chung kala than bha kumta ular pediang ya kecing terwa bat ular sngokuman haba ular shong bam hayeng chung ubrandan andi usngoba kita kibriu kilong ki bakluj men sim bat ki khmat chung ki pech shekalinda ka khun chung utau nong rem bat ka men siam chung ka kende kalinda kalong ka ba briu omdei kum kitu ki briu ki ba make up ha ka ba andi uchu ya ha ka nong ba hadin ba ulo de bam kalinda ka la khot andi ban yai kai pangat andi updiang da ka jingkmen ya ka jing khot chung ka usau krang uklong snam chung uru ukende kalinda kalong ka briu ka basngo tanat ka yalap khana andi shaphang bun ki aka kadba udang penlut por bat kata ka kenthei andi usngo ba ula sho ching yaka kelinda kam perkhat shphang ka spa ka ba udan lani ka chat kali ayu ka ba unya andi usngo thu bahang ni hanong kendong kibriu karukom ka ya pher bha bat usham ba kani ka pen kala shisha ya ka ching bat karukom perkhat chung usngo thu ba ukpa chung ula chu ya thu khana ha ula slam bha ba ka ching kemen omla ban thau ha ka dur chung ka pisa lani ka bor kacing keman kadai kebadan hapo men sim bat lakha hakadonut chung kibriu wat laki duna lani pahu ki badan kerdan lani omdon haki imlang salang hadin chung kata kacing yat pengat kapasa cingken mau haka farm chung kalinda andi uladon kacing yadai kabacan baha batka kadai kata kababaro arngut ki kwa hakasien kabanengkong hakacing im chung andi usyampang bat ularai ban kela na kabenta kacing baha bat haba Robert ulawan poi haka farm chung arbanai hadin uklam itu shu yau khun chung namar kacing yadai chung bat kalenda andi ulaklah hakadur kadar bat hakarenyang kacing keman kapau hakadur kmat chung
Andi usmar bhai ka keper bat ya ka yeng rukumju ka badan ha ka farm repair ya ki cingker jong ka farm bat open khut keper bat phut iki kan bat daladehi ha ka por bu yarap yuk pa jong kalenda usyam bo udan ya ka jing song tenat ya ka kamrem kani ka ai men siam yu ban pen km ya ka farm jong ukpa jong u kun phila long rang ba shisha menta shani ka chaka ka bachngai na ka jing pen shoi bat na ka jing riam jong konong ba ngasung kumen shisha ya phi bat menta ngasngau sarong na ka benta jong phi laong ukpa jong u daki umat haki khmat jong u Robert bat haba utep ba khun jong u udan ya ka jing mut ban ya poi kha bat kalenda udap da ka jing sngau kumen ka bomla ban batai namar ba ula pen he pen san ya unong shim pateng ubachop